Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u Jisu Khrist. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ïa kaba nga ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong u Blei, ban hikai na ka ktien ka jong u Blei na ka sngi sha ka sngi, bad na ka por sha ka por. Ba nga sngew kane ka dei ka jingkhot ka jong u Blei ïa ngi ba ngin ïai pynsngew ïa ka ktien ka jong u Blei. Namar ka ktien ka jong u Blei donkam ban pynsngew bad ïai pynsngew, namar ka ktien ka jong u Blei ka ong ba ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad da kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Blei. U Blei u buh ïa ngi kane ka ktien, u buh ïa ngi kane ka mission ban kren ïa ka ktien ka jong u, namar jar kat kito kiba ngeit kin ïoh jingpynim. Bad dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane ka subject ïa kaba u Trai u buh ha ka dohnud jong nga. Bad kata ka long ka subject kaba ong, hato phi pynbiang ne em ïa ka bai malik jong phi? Hato phi pynbiang ne em ïa ka bai malik jong phi? Phi lah ban mutdur kaei kata ka bai malik. Lada u briew u ñiah ïa ka kali ka jong u malik jong u, kaba mut u hap ban pynbiang ïa ka bai malik ka jong u, kaba mut u kamai. Tang ba na kata ka jingkamai ka jong u, u hap ban pynbiang ïa kata kaba dei hok ka jong u malik jong u. Lymda kumta, lada u bam lut ïa kata ka jingkamai, u malik un sngewsih bad u malik un beh noh ïa u bad un duh kam noh syndon. Bad lada u malik u pynbna ïa kata ka jingleh ka jong u, lehse kiwei kiwei kin ïohsngew ïa kata ka jinglong jong uta u driver. Bad kiwei ki malik ruh kin ym ai kam syndon shuh ïa u. Bad un long u briew uba jynjar ha kata ka kam ka jam ka jong u, bad ka jingim jong u hi kan long kaba kordit lada ki briew kim lah shuh ban shaniah ïa u. La don uwei u paralok jong nga i don ïa ka kali, bad i buh ïa uta u driver. Bad une u driver u rah ïa ka kali. Bad u rah ïa ka kali, um ju pyni dur pyni dar ruh ïa ka kali, wat ïa lade ruh um pyni dur pyni dar, u shu phone, bad um ju wanrah bai kamai. Bad u ong, nga ruh nga dei ban siew EMI ïa ka kali, sa ka bai tax kiba bun, hynrei une u driver um ju wanrah bai kali, u ai daw beit ba ka kali ka long kumta, sa kine ki por lockdown ba ngam dap tang ïa lade kumta ter ter. Haduh ba uta u malik u ong, ka bha ïa nga ba ngan die noh ïa ka kali ba ngan lait na kane ka tension. Bad dei hangta ba u die noh ïa ka kali bad uta u driver u duh kam noh. Namar ba u malik jong ngi hi u dei u Trai. Ba u dei u Trai, namar ma u u dei u Trai jong ka bneng, u dei u Trai jong ka khyndew. Ka ksiar ka rupa ka dei ka jong u, bad kaei kaei kaba ngi don, ngim don ei ei ruh em ban kam trai. Wat ka jingim ka jong ngi ruh dei ma u hi uba long Trai. Te dei hangta haba u long Trai ma u, ka dei ne em ïa ngi ba ngin sngewthuh ba ngi hap ban ai jingkheiñ ïa u? Hato ka dei ne em ïa ngi ban pynbiang ïa u ruh? Ba u Jisu u ai kawei ka nuksa ba kata ka dei ka pharshi kaba u kren bad u ïathuh ha kata ka por. Bad kata ka long na u Lukas ka lynnong kaba 16. Ngan pule ïa ka kumba ka long. Ka pharshi shaphang u sordar bymhok. U la ong te ha ki synran jong u, la don uwei u briew uba riewspah, uba la don u sordar, bad ïa une la mudui ha u ba u da pynsyrwa noh ïa kiei kiei kiba don ki jong u. Une u sordar, u manager, u pynsyrwa noh ïa kiei kiei kiba dei ki jong u malik jong u, bad u malik u la khot ïa u ban pan jingkheiñ. Te dei hangta u ong kumno? Te u la khot ïa u bad u la ong ha u, kaei kane kaba nga la ïohsngew shaphang jong me? To ai jingkheiñ ïa ka kam sordar jong me, da ba mem lah shuh ban long sordar. Ynda kumta uta u sordar u la ong ha lade, kumno ngan leh? Naba u kynrad jong nga un sa shim noh ïa ka kam sordar na nga. Ba ngan puh khyndew ngam lah shuh. Ba ngan leit makia nga sngew lehraiñ. Nga la kut jingmut, kumno ngan leh? Ba haba yn bidai noh ïa nga, lada la beh kam noh ïa nga na ka kam sordar, kin khot ei ïa nga sha ka ïing jong ki? Te haba u la phah khot ha u ïa uwei pa uwei na kita kiba kit ram na u kynrad jong u, u la kylli ïa uta uba nyngkong, katno me kit ram ïa u kynrad jong nga? Te u la ong, 100 mon ka umphniang. Te u la ong ha u, to shim ïa kane ka kot kular, shong ruh kumne kumne, bad thoh 50. Ynda kumta u la kylli ïa uwei pat, me ruh katno me kit ram? Te u la ong, 100 mon u kew. Bad u la ong ruh, to shim ïa kata ka kot kular, to thoh ruh 80. Te u kynrad jong u la ïaroh ïa uta u sordar bymhok namar ba u la leh sian, naba ki khun jong kane ka pyrthei ki kham sian ha la ka pateng bynriew hi ban ïa ki khun jong ka jingshai. Phi, hangne u Jisu u ai kane ka nuksa, u ong ba, peit katno ka jingshalak, peit katno ka jingstad, ne peit katno kata ka jingnang jong kita ki briew jong ka pyrthei. Ba u malik u la dei ban duh noh, u malik jingshisha u la dei ban duh noh ïa kata kaei kaei kaba u la ai. Hynrei namar ka jingstad jong une u sordar, u ai sha u malik. Hooid, wat la u malik um ïoh lut ïa kata kaba dei ka jong u ruh, hynrei u malik u ïoh ei ei na kata kaba dei ka jong u. Te dei hangta u ong ïa uta uwei, me sah ram katno ïa u malik? Namar u ong ba lada u malik beh kam ïa nga te ngan leit Ngan leh kumno leit puh kper, ngam lah shuh ban shu ïaid shane shatai, ruh sngew lehraiñ. I have to do something. Nga hap leh ei ei khnang ba ngan ïoh biang ïa kane ka kam. Bad dei hangta u la khot ïa kita kiba sahram, u ong, me sahram katno? Uwei u ong, sah 100 mo na kata ka umphniang. Te u ong, me ai ta ka 100, me ai noh tang 50 lah biang. U la leh shalak, u la leh khlieh. Lane u la leh stad hangta. Uta ba ong tang 50, leh sngewkmen. Te u ai noh wut wut ïa kata ka 50 ka jong u. Bad u la ai kata ka pisa. Bad kumta, haba ngi peit sa kawei pat u khot, u ong, me sah katno? U ong, nga ruh nga sah 100 nga sah. Bad u ong ba nai thoh 100, thoh noh tang 80 lah biang. Bad u ïoh ïa kata ka 80. Une ba ong, ani nga la ïoh discount, mo nga la ïoh, la lait ïa 20 te. Mo ïoh 80 siew la ka siew noh, ba u siew. Bad haba la siew la wanrah ha khmat jong u kynrad, ba u kynrad u la kmen ïa ka jingleh ka jong une u sordar. U kynrad haba u la kmen, u la pynneh biang ïa kata ka kam ka jong uta u sordar. Bad dei hangta u Jisu u ong, peit shane, u ong ba kine ki briew jong ka pyrthei, ki khun jong kane ka pyrthei ki kham sian ha la ka pateng bynriew hi ban ïa ki khun jong ka jingshai. Bad hangne ka wan ka comparison hapdeng ki briew jong ka pyrthei bad ki briew jong ka jingshai, lane kita kiba la kam ïa lade ba ki la ngeit lane ki la pdiang ïa U Trai. Phin peit ha ka pyrthei, ka jingkheiñ ka biang beit. Bad dei hangta ba ka kam ka kiew. Bad dei hangta ba kita kiba trei ïa kata ka kam ruh ki ïoh ïa ki perks, ki ïoh ïa ki bonuses, ki ïoh ïa ki jingkyrkhu na kata ka company kaba ki trei. Hynrei ha kane kawei ka liang pat, ha kaba ïadei bad U Blei, kim sngewthuh ïa kata ba ki donkam ban ai ka jingkheiñ. Ki dei ban pynbiang ïa ka bai malik. Ki dei ban ai bit pa bit, biang pa biang, in detail. Namar ba lada une u malik uba kynja doh um ïohi wat ïa kata ka jingthok u pynbiang, katno tam U Blei uba ïohi lut na dong sha dong, hato un ym leh hok ïa phi? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi. Lada uta u thok, malik u pynbiang ïa u, katno tam lada phi leh hok na bynta U Blei uba ïohi lut. Te dei hangta u ong ba ki briew jong kane ka pyrthei ki kham stad, ki kham sian. Dei hangta phin peit ïa ka kam jong ka pyrthei, ngi i ka kiew ka business. Hynrei khamtam ka kam jong U Blei kam kiew, ka daw ka long balei? Ba ngi dei kiba bieit. Namar ngim sngewthuh ban ai jingkheiñ sha u malik, ba ngin ai ïa kata kaba dei ka jong u malik. Te dei hangta kumba long uta u paralok jong nga, uba don uta driver, u duh kam noh, namar um ai ka bai malik ka jong u. Ka long kumjuh bad U Blei ruh. Lada ngim ai ïa kaba dei ka jong U Blei, ngin duh kam. Namar U Blei ngim lah da lei lei ban thok, ban shukor ïa u, ban buhrieh na kiei kiei, namar u ïohi lut na dong sha dong. Bad dei hangta ba u Jisu haba u kren ïa kane, u kren ruh ha kaba ïadei bad ka spah. Te dei hangta ngi shakri ïano, ngi shakri ïa U Blei ne ngi shakri ïa ka spah? Lada ngi tip ban pynbiang ïa kane ka spah kaba dei kaba spah kaba kynja doh, ngi pynbiang ïa kata ki jingdonkam, ïa kata kiei kiei, lada dei ha u malik ngi pynbiang. Ha kaba ïadei bad U Blei pat ngi pynbiang ne ngim pynbiang kein? Kata ka dei ka jingkylli. Bad U Blei ngi pynbiang ne ngim pynbiang? Peit ha kine ki sngi ka ri ka jong ngi, ka dei ka ri kaba la kyrkhu. Ki briew mynta bar ki peit kane ka ri ka jong ngi, ki i shisha kum ka ri Kanaan kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ki i ka jingkyrkhu kaba U Blei u theh katne katne. Hynrei lada ngi ngim sngewthuh ba kata kaba ngi ïoh ka dei na u malik jong ngi, ka dei ka jong U Trai jong ngi. Kynmaw, lada phi dei ki nongrep, kynmaw ba utu u symbai ruh u dei U Blei uba thaw. Kynmaw ba ka khyndew kaba phi thung ruh ka dei ka jong U Trai. Kynmaw ba kane ka lyer kaba phi ïoh ruh ka dei ka jong U Trai, u slap ruh u dei ka jong U Trai, ka sngi ruh ka dei ka jong U Trai. Bad kynmaw, nothing is for free. Phi hap ban siew dor ïa kata kaba phi ïoh. Kane ka lyer ba ngi ring mynsiem, peit, mynta ngi ring mynsiem oxygen ngi ïoh ei. To leit noh sha hospital, ka oxygen phi hap ban siew. Sngewthuh em, kaba mut hi, katai ka dei kaba la ai da ki briew, phi hap ban siew. Hato kane kaba ai da U Blei ngim donkam ban siew? Yes, ngi hap ban siew. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi hangne. Lada kitai kiba kynja doh ki tip ban siew, katno tam ma ngi kiba kynja mynsiem, hato ngim donkam ban siew? Ngi donkam ban siew. Lada ngi ngim siew, kaba mut hi, U Trai un shim noh. Kumba un beh noh ruh ïa utai u sordar bamhok, uba khlem leh ei, uba khlem ai jingmyntoi ei ïa uta u malik, U Trai ruh un beh noh ïa ngi. Bad u ong kumne, ba nga ong ïa phi, to pynlong ïa lade ki lok na ka spah bamhok, te ynda poi kaba kut kin pdiang ïa phi sha ka ïing bymjukut. Pynlong lok ïa lade bad ka spah bamhok, kaba mut hi da kane ka spah bamhok kaba phi don, phi ai sha U Trai, bad haba phi ai sha U Trai, phi sngewthuh ïa kane ba ki briew ki ïoh im. Lada phim ai sha U Trai kaba dei hok ka jong u malik, lada phim ai. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei don lai tylli ki rukom ai, kawei ka dei kawei na ka 10, kaba ar ka dei kita ki soh nyngkong, bad kaba lai ka dei ki jingainguh. Ba lada ngim ai sha U Trai, Kaba mut hi, kata ka spah ka dei ka spah bymhok. Hynrei haba ngi ai, kynmaw ïa kata, ba kata ka spah ka ïaid sha ka kam mission, ka ïaid sha ka kam ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor, kata ka spah lada ka pynim, kine ki briew haba ki im, kin kylla kein kata ka spah kaba hok. Namar haba ki mynsiem ki im, ki don ha bneng. Bad dei hangta lada kine ki mynsiem kaba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, kaba phi leh da kata ka dohnud baroh, kum uta u sordar ba phi ïoh ïa ka jingkyrkhu, phi ai sha U Blei. Kum u sordar ba hok phi ai sha U Blei. Bad dei hangta lada phi ai, ka gospel ka ïaid, ki mynsiem ki im, ba kane ka spah kaba phi ai, ka spah bymhok, ka kylla long noh kata ka spah bahok. Namar ba balei? Ba kine ki mynsiem ki kylla long kata ka spah ka jong phi. Bad dei hangta ka ong ka ktien jong U Blei, ka dkhot ba 9, nga ong ruh ha phi, to pynlong lok ïalade da kata ka spah bymhok, ba ynda poi kaba kut, kin pdiang ïa phi sha kata ka ïing bymjukut. Bad dei hangta U Jisu u ong ïa kane ka ktien, ba haba ka spah jong phi ka long, hangta ka dohnud jong phi kan long. Kaba mut hi lada kata ka spah kaba phi la ai ka pynim ïano re ïano re, kata ka spah kaba phi theh ka la pynim ïano re ïano, kata hi ka dei ka spah ka bym lut noh, kata ka spah ka bym kut noh, pleng kane dei ka spah kaba poi ha bneng. Bad haba ka poi ha bneng, te dei hangta kitai kiba don ha bneng, namar ba phi la leh, ki don hangtai ha bneng. Te dei hangta kita kin pdiang ïa phi, kaba mut hi phi ïoh ïa ka jingpynim. Lada don hapdeng jong phi kane ka sngi ba U Blei u la kyrkhu ïa phi, ba lada phi thep ka pisa jong phi ha bank, ba lada phi pynlut tang da ka bynta ïalade, kynmaw u malik un sa dawa ha kawei ka sngi. Te daw to long lypa kiba stad naduh mynta, to long lypa kiba sian naduh mynta. Ïoh ba lada phi shu sngew beit ba U Blei um donkam, ne U Blei um peit lane um shim jingkheiñ, phin sa shah beh kam, phin sa shah beh ruh wat na bneng lada poi kata ka sngi. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, jar uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat eh, u long uba lah ban shaniah ha kaba shibun ruh. Te dei hangta U Blei u ai ngi khyndiat, ba lada um lah ban shaniah ïa kane kaba khyndiat u ai, te hato u lah ban shaniah ïa ngi ïa kata kaba bun? Bad U Blei un ym ai shisien ai. Don ki paralok kiba ong ïa nga, ki ong ba join pastor ha kane ka company. Da phi join phi ïa kane ka company ne, la ngi ïoh nong em, ngin ai katta katta sha ka ministry ka jong phi. Nga ong, nga peit shane, ba ngan ym ngeit ïa kata lano lano ruh. Namar mynta phi kamai 100 tyngka, ngam ïohi wat tang shi naya ba phin ai ruh. Lada phi la ai mynta, lada phi ïoh tang 100 tyngka ruh, phi ai 10 tyngka ruh, nga la sngew ngeit hi, nga la sngew dei hi, shisha phin sa ai ïa nga da la ïoh shibun. Hynrei mynta ba U Blei u kyrkhu ïa phi, ine ba khyndiat ruh ngam ju i tang shi naya ruh ba phin ai sha kam jong U Blei. Kumno ngan shaniah ïa phi ba phin ai ïa nga lehse da ki klur ne da ki phew klur? Kata ka bym lah long lano lano ruh. Te dei hangta ka long ka jingshisha, lada U Blei u la kyrkhu ngi da iba khyndiat, ba lada ngim lah ban bet wat ita iba khyndiat, U Blei un ym lah ban shaniah ïa ngi ha kata kaba bun. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, la ka jingsdang jong phi ka long kaba khyndiat, ne da ka long kaba rit, hynrei kaba kut jong phi kan long kaba khraw shikatdei. Ba kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Haba u ai ïa phi kaba sdang, u ai ïa phi da kaba rit. Ba wat kheiñ ba kane ka pisa kan dei kynrad ïa phi, wat ïeit ïa kane ka pisa. Kwah ban ong ïa phi, lada phi ïeit ïa pisa ban ïa U Blei, kaba mut hi kata ka la dei shisha ka tynrai jong ka jingsniew baroh. Bad ha kata ka spah, ïa ong ka ktien jong U Blei, ba ka don ka jingsngewsih, ka don ka jingkthang. Wat nym ïeit ïa ka spah. Te dei hangta U Jisu haba wanrah ïa ka spah em, hato ngi kham ïeit ïa U Blei ne kham ïeit ïa ka spah ne? Lada ngim ai sha U Blei ka mut ngi kham ïeit ïa ka spah. Haba ngi ai ka mut ngi ïeit ïa U Blei. Ba kane ka spah kam dei ban long kynrad ïa ngi, hynrei ka dei ban long ka nongtrei jong ngi. Bad dei hangta nga shu ong ïa kane, haba ka dei ka nongtrei, kaba mut hi, lada phi kwah ïa kaei kaei, phi kwah leit shano shano, kane ka spah kan pynthied tiket ïa phi. Lada phi kwah leit shapoh America ruh, kane ka spah kan pynthied tiket ïa phi. Ym dei ba kane ka spah kan order ïa phi ba phin long mraw ha ka. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne ba jar uba long uba lah ban shaniah ïa ba khyndiat eh, u long uba lah ban shaniah ha kaba shibun ruh. Bad jar u bymhok ha ba khyndiat eh, un long bymhok ruh ha kaba shibun ruh. Te dei hangta ka jingshaniah, lada kam long ha ita iba rit, ym lah ban shaniah ha kata kaba heh. Bad lada um long hok ha ita iba rit, un ym lah ban long hok ruh ha kata kaba bun. Ka ktien jong U Blei ka ong, namar kata lada phim lah ban long kita kiba lah ban shaniah ha ka spah bymhok, uei ban shaniah ïa phi ha kata ka spah ba shisha? Lada tang ha ka pisa ruh ym lah ban shaniah, kumno un shaniah ïa phi ïa kata ka jingngeit ka jong phi, lane kata ka spah kaba shisha ka jong phi? Ka jingngeit ka jong phi ka paw, namar ba phi pynpaw lyngba kane ka spah bymhok, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada ym lah ban shaniah ïa phi tang ha kane ka bymhok ruh, tang kane ka spah te kaba ngi ïoh, lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi tang ïa kata ka spah, hato un ai ïa phi ka bneng, ïa ka spah ba shisha? Hato un ai ïa phi ka jingpynim, ka spah ba shisha? Un ym ai lano lano ruh. Lada um lah ban shaniah tang ine iba khyndiat ruh, kaba u ai ïa phi. Te dei na ka ktien jong U Blei ka ong ne, ba lada phim lah ban long iba lah ban shaniah, bad la ka jong uwei pat, uwei uba lah ban aiti ïa phi ïa kaba long ka jong phi hi. Ka mut kane ka spah kaba ngi ïoh dei U Blei ba ai. Kam dei ka jong ngi. Ka dei ka jong u Malik. Te lada ngi dei tang ki sordar ruh, lada U Blei u ai ha ngi ïa kata ka jingkyrkhu bad ïa kane ka kam, ïa kaba kam dei ka jong ngi kane ka pisa, lada ngi ngim long hok tang ha ita ruh, ngi tharai U Blei un ai ha ngi ïa la ka jong hi. U Blei un ym ai ha ngi ïa kaba la ka jong hi lano lano ruh. Example ruh ka long, lada ngi wanrah ïa ka kam. Lada phi ñiah kali, lane phi trei kano kano ka kam, phi ong ba ka dei ka jong Malik, phi shu trei ban pynsniew ïa ka kam, phi leh kput, lada phi dei driver phi ñiah kput ïa ka kali, phim kheiñ snep namar ka dei ka mar jong u Malik jong phi. Hooid, u Malik jong phi um ïohi, hynrei phi tharai ba U Trai um ïohi kata. Te dei hangta bun sien ki driver ki sahkut sah, ki driver ngam dei ba pynrem ïano ïano. Daw ka long ba kim kheiñ snep ïa ka jong kiwei. Te dei hangta U Trai u ong me shu long driver sah hangto. Ba dei hangta lada kano kano ka kam ruh, kin shu kylla long sah ki nongbylla, bad kin kylla sah tang kita ki briew kiba shu trei bad kiba long ki nongtrei, bad kin ym lah ban ïoh ïa la ki jong lano lano ruh. Kin ym kiew, U Blei un ym promote ïa ki, U Blei un ym ai kata ka promotion. Namar lada um lah ban shaniah wat tang ïa kata kaba ym dei ka jong ki. Lada U Blei um lah ban shaniah, kumno U Blei un ai la ka jong? Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada U Blei um lah ban shaniah ha i pisa kaba dei ka jong u, un ym lah ban ai ïa phi ïa la ka jong hi. Ka mut u briew u lah ban duh rutei ïa ka jingim bymjukut. Namar lada U Blei um lah ban shaniah wat tang ha ka pisa, un ym lah ban ai phi ka bneng. Te dei hangta u ai beit kane ka jinghikai, u ong ba um lah ban shakri ar kynrad, ong ka ktien jong U Blei. Kwah ban pule kane ka por na u Mathaios ruh kane ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24, ka ong, ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad. Naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei, lane un bat ïa uwei bad un lyndet ïa uwei. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Te dei hangta wat ai ba phin long u shakri ne ka shakri jong ka spah. Phi dei ban long kynrad halor ka spah, bad ai ba u kynrad jong phi un dei U Blei. Te dei hangta wat ai ba ka spah ka long kynrad, namar tang shu long kynrad ka spah, U Blei un ym lah ban long kynrad ha ka jingim ka jong phi. Dei hangta kwah ban ong phi, ai ba U Blei un long kynrad ïa phi, bad phi phin long kynrad ïa ka spah. Te dei hangta wat ai ba ka spah kan synshar ïa phi. Nga sngewtynnat ba ngan pule haduh da kut. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong ba, ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad, naba une un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, lane un bat ïa uwei pat, un lyndet ïa uwei pat. Phim lah keiñ ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi don ïa ka spah, pynlang ïa kata ka spah, ai sha U Trai. Ai sha kata ka jaka kaba ka khñiang ka sarang kam lah ban bam, ba ki nongtuh kim lah ban pynpei bad ban tuh. Mathaios ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 19. Ka ong kumne, wat kynshew ïa ki spah ha lade ha ka khyndew, haba ka bam ka khñiang bad ka sarang, bad shaba ki nongtuh ki pynpei bad ki tuh ruh. Hynrei phin kynshew ïa ki spah ïa lade ha bneng, ha kaba kam bam lymne ka khñiang lymne ka sarang, bad shaba ki nongtuh kim pynpei lymne kim tuh. Naba haba ka long ka spah jong phi, hangta ruh kan long ka dohnud jong phi. Trai, wat kynshew ïa ka spah ha kane ka khyndew. Bun sien ngi shu kynshew ïa kane ka spah ha khyndew, ngi ïeit ïa kane ka spah, ngi shaniah ha kane ka spah. Lada phi la shaniah ha ka spah, ka mut phim shaniah shuh ha U Blei. Te dei hangta bun ki briew ki shaniah ha ka spah, bad haba ki shaniah ha ka spah, ka spah kan ym lah ban ai bneng. Te dei hangta ai ba ka jingshakri ka jong phi kan long ïa U Blei, ym dei ïa ka spah. Bun sien ki briew ki khie dang step, kim don por ban shakri ïa U Blei, ki la leit beh ïa ka spah. Kaba mut ne ki la dei ki shakri jong ka spah. Lada phi long kumta, kynmaw, phin duh ïa ka jingpynim. Phin duh ïa ka jingpynim lymda phi buh sha U Trai nyngkong. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, pynbiang ïa ka bai malik ka jong phi. Lada ki briew jong ka pyrthei ki sngewthuh ban pynbiang ïa ka malik jong ki, katno tam ma ngi ki briew ki jong u ba ngin pynbiang ïa u malik jong ngi ha kata ka spah kaba ngi don, ïa kaba ngin ai ïa kawei na ka shiphew, ïa kaba ngin ai ïa kita ki soh nyngkong jong ka jingtrei ka jong ngi, bad ïa kaba ngin ai wat ïa kita ki jingainguh ka jong ngi. Balei nga hikai kane ka jinghikai kane ka sngi? Ym dei ba hikai ba kwah spah, kynmaw, ba haba phi pyllait noh ïa ka spah ka jong phi, kynmaw ba phi dei u kynrad jong ka spah. Phim dei u mraw jong ka spah. Kita kiba bat ïa ka spah ki dei kiba long mraw ha ka spah. Te dei hangta U Trai u ong, lada phi kynshew ïa ka spah ka jong phi, ka khñiang bad ka sarang kan bam, ki nongtuh kin pynpei bad ba kin tuh. Hynrei to pynlang ïa ka spah jong phi ha bneng, ai sha u Kynrad. Bad haba phi ai, U Trai u ong, pleng, phi kham ïeit ïa nga ban ïa kane ka spah ka jong phi, release ïa kata ka spah. Release na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Bad ai sha ka jaka kaba ïalap ïa ka jingshisha jong ka ktien. Ai sha ka jaka kaba ïalap ïa ka gospel ban pynim ïa ki mynsiem. Wat ai ba ka pisa jong phi kan sahkut sah ha bank. Wat ai ba ka pisa jong phi kan long jingkyrkhu ïa kita ki bym ngeit. Hynrei to ai ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta kita ki bym ngeit ba kin ïoh ïa U Jisu Khrist. Haleluia. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Wat nym khapnap, wat nym long sordar bym hok. To long phi ki sordar kiba hok. Namar U Blei un pan jingkheiñ na kata ka spah kaba u ai ha phi. Bad nga ngeit ba kano kano ka mynsiem khapnap, ka mynsiem mane ïa kane ka spah kan duh kan dam naduh mynta. Ka spah kynmaw ba ka dei ka shakri ka jong phi, kam dei ka kynrad ka jong phi. U kynrad u dei U Trai. Haleluia. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Ba nga da kren ïa U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi. U Mynsiem Bakhuid un release ïa phi. Ka dei kata ba nga bun sien em nga sngewsynei ki briew ba ki duk, kim don bam, kim don dih ha ïing ha sem, nga sngewsynei. Hynrei ka jingkylli ka long, balei ki long kumta? U Blei u ong lada nga ai ki 100 tyngka, 10 tyngka kim ai te. Kumno ngan ai shuh ïa ki kata kaba kham bun? Te nangta check bha ïa lade, ngam pynrem ïa phi lada phi duk, ngam kren beiñ ïa phi. Hynrei check ïa lade. Hato phi kham ïeit ïa kane ka spah ne? Phi bynnud ne kane ka spah ba phin ai sha U Trai? Lada phi bynnud, phi ïoh ïa ka jingduhnong. Lada phim bynnud, phin ïoh ïa ka jingkiew. Ba nga ju ong bha ïa kata na ka sngi sha ka sngi, na ka por sha ka por, ba ngam pat ju i ïa uno uno u briew uba leh ïa kane ba un duk. Ngam pat ju i ino ino ruh uba ai sha ka kam ka jong U Blei, uba theh naduh ka dohnud ba un duk. Pynban nga ïohi ïa ka jingkharoi, nga i ïa ka jingbha ka jong U Blei. Te lada phi duk, lada phi sngew kyrduh phi ai sha kam jong U Blei, wat ju ai shuh hi lano lano ruh. Phi sngew phi ai ba long jingtim ïa phi, wat ju ai shuh hi. Hynrei ngam pat ju i uta uba ai da ka dohnud baroh ba un duk, ba un kyrduh, ba un jynjar, ba un kordit trah ha ka jingim ka jong u. Nga i ïa kata kaba U Blei haba u la ong, u leh ïa kata. Te dei nangta lada U Blei u lah ban shaniah ha ito iba khyndiat ba u ai ïa phi, U Blei un ai kham bun ïa phi. Ba kata hi ka dei ka jingkular ka jong U Trai na ka ktien jong u. La i jingsdang i dei barit, U Trai u ai phi da ka barit. Lada phi ngeit, phi kohnguh, kaba kut jong phi kan long kaba khraw shikatdei. Bad kynmaw, ym dei kaba phi riewspah na ka bynta ïa lade, phi riewspah namar ka burom ka jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por, ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai. Haleluia. Ha ka kyrteng U Jisu, nga sngew ba ki don ki mynsiem ïeit spah, kiba ïeit ïa kane kaba jot noh, bad kane kaba duh noh, kane kaba dam noh jong kane ka pyrthei. Kane ka mynsiem ïeit spah kan kynriah noh ha kane ka khyllipmat. Ho, haleluia. Nga kren ïa une u mynsiem khapnap, une u mynsiem ba pynlong mraw, un kynriah noh naduh kane ka khyllipmat ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ki briew jong me Trai kin long ki briew kiba laitluid na ka jingïeit spah, kiba ïeit ïa kane ka spah, kiba mane ïa kane ka spah, kin lait noh naduh kane ka sngi, kin kynmaw ïa kane ba kin mane ïa me uba long u Kynrad jong kata kiei kiei baroh. Ka bneng ka long jong me Trai, ka khyndew ka long ka jong me, ka ksiar ka rupa, kiei kiei baroh ka dei ka jong me, me dei U Trai, ba ka dei ïa ngi kum ki sordar ban pynbiang jingkheiñ, ban pyn-ai ïa kata kaba dei hok sha me A Blei. Namar kata ka dei ka dohnud kaba me peit ïa ngi. Haleluia. Trai nga duwai nga kyrkhu ïa kine ki briew ki jong me Trai kane ka sngi. Haleluia. Kin ym kynshew than ïa ka spah ka khyndew, ka khñiang ka sarang ka bam, ki nongtuh ki pynpei ba ki tuh. Hynrei kin pynlang ïa ka spah jong ki ha bneng, da ba ki ai sha ki mission, sa ba ki ai sha ka kam ka jong me A Blei. Ban pynim ïa ki mynsiem, ban pynkylla ïa ka future jong ki briew, ban pynkylla ïa ki, ko Trai, hooid, ïa kata ka jinglong jingim ka jong ki, na ka jingïap sha ka jingim, na ka jingdum sha ka jingshai. Bad Trai haba ki ai, ko Trai, ka bneng ka kmen. Namar haba ïohi kawei ka mynsiem ka kylla ba mut, hangta ka don ka jingkmen ha bneng. Trai ai ba kane ka jingai jong ki kan pynkmen ïa ka bneng, ban ïohi kita ki mynsiem ki kylla ba mut. Nga duwai nga kyrkhu nga ainguh. Haleluia. Kine ki khun jong me kiba ai ki nang kharoi. Kine ki khun jong me haba ki ai ko Kynrad, ngin ïohi ïa ka favor ka jong me, ïa ka favor jong ki briew, ba ngin ïohi ka jingkhang ruh ba ka plie. Haleluia. Ha kane ka sngi phi sngew ba, oh, balei nga duk, balei nga jynjar, check ïa lade ha kane ka sngi. U Trai u ong check. Nga la ai ïa phi kong, nga la ai ïa phi bah, katto. Hynrei ïa kata ka phi ai phi khlem ai ïa nga. Kum u sordar bymhok phi la leh bymhok ïa nga, ong U Trai. Leh ïa kata, U Trai un sdang da kaba thymmai ïa phi naduh mynta ka sngi. Long hok ha itei barit ba U Trai u ai ïa phi. Haleluia, U Trai un kyrkhu ïa phi. Haleluia, ngi ainguh ïa me ko Pa. Trai, kane ka divine providence kaba me ai ha ngi ko Trai, me ai ha ngi ko Kynrad Trai. Haleluia, ban tynjuh ruh ïa kata ka dohnud ka jong ngi, la ngi ïeit ïa ka spah ne ngi ïeit ïa me. Trai nga duwai nga kyrkhu ïa kine ki khun jong me ba ka divine release kan wan ha kane ka sngi, A Blei. ba kin long ko Kynrad ki briew kiba kylluid, A Blei. Haleluya. Trai, me la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi, ka marpoh khyndew kaba mih nangne. Trai, ngin ai ïa kaba dei hok ka jong me ko Trai. Hooid ko Kynrad, ïa ka jingthung jingtep jong ngi bad kata ka khyndew ka bri kaba me la ai ha ngi, ka kam ki jam kaba me la ai ha ngi, Trai, ka dei ka jong me, ka dei ïa ngi ba ngin pyndon burom ïa me ko Trai. Ka dei ïa ngi ko Trai ba ngin ai sha me, namar me dei ma me uba dei hok ban ïoh ïa kata. Nga duwai, nga ainguh ïa me ko Pa. Haleluya, ngin i Trai ïa ka supernatural providence, ka supernatural favor ka jong me ko Trai. Haleluya, ki khun ki jong me kiba leh ïa kata. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi ainguh. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi. Leh ïa kata, sa peit ba ka ktien jong U Blei ka ong, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng, ngan theh bok ïa ka jingkyrkhu halor jong phi, ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Haleluya. U Trai u lah ban shaniah ïa phi. Un leh shuh shuh ïa kiba kham khraw shuh ha ka jingim jong phi. Blei kyrkhu, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Phi lah ban phone, phi lah ban wan ruh shane ka jaka, ngin ïoh ban ïa duwai shuh shuh na bynta jong phi. Lada phi la ïoh ïa kane ka video, sngewbha ban share ruh sha ki paralok ka jong phi, khnang ba ma ki ruh kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Bad kane ruh ka long kawei na ki lad phi lah ban ïalap ïa ka gospel tang ban shu share ïa kane ka video. Phi lah ban subscribe ïa kane ka channel jong ka Podnet hapoh YouTube, bad pyntip lang sha kiwei ruh ba kin ïoh lang ïa ka jingkyrkhu. U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Amen.